Kimat berkongsan jonggo kubur. Nadu lasha kasi on sedang ye kejing artika ya dano COVID-19 ye kibri kibenadu khatpra hadu sau senam karta Meghalaya. Penkriya ke Sarkar Meghalaya ye kijing tia abat ke oksigen lada poi ke camp ba kijing tia haki hospital ke Shillong kidap de kinong pang COVID. Lejingo umentri ke tenat ke koi ke kia uba ELHEC ya kabit kabiang hanigrims ban sumari kinong pang COVID-19. Bat kentu ketenat pulit ke jela ye kipat ba ban ajing tip halor ki kubor bam shisha ki basa priang ling ba ki social media. Ki kubor ki babnya. Ka Sarkar Meghalaya kalayata halor kumnu ban ya seprang. Bat kejing artika ye ki beriu ki bahakarta khat pra hadu sau senam. Usimbut Menteri Rambak ke jela uba pres tun song ulo ong ba ke Sarkar kelarai ban mang khambun ketika ye ki district ki bakani kejing pang ka kham ketajur. Bat nak bentar ki wipat ki berang khamduna ki besakta ha kini kejing pang katnat kakot kakia kan kemi bat mang kat bakum kejing dan kam kajing artika COVID-19 ni ki beri ki bakhat pra hadu sau senam karta kan sedang nadu lesha kesni ka khat sau teri uyayong arhajar arpuai bat ki sau pu arhajar ki dawai tika lamang nak bentar kini ketup uba tensong lo ongru ba ke Sarkar jela kam dan jing tip hadu kat nuwat ki beriu kila register ladi ha ke portal ke bala thau dok Sarkar pedeng ha ke baulo ong ba kat ngat ka koi ke kya shan kan play ya kini ke portal khanang ban sung thu kat nuwat ki beriu kila dep ban register ladi ka Sarkar Meghalaya kala sedang ya ki sinjam pen up lepa hadian ba kala sakhi ba nripon ke sispa ki jingthia ki hospital Shillong kila dap da kinong pang COVID ka Sarkar kan penkriya lepa ya lai spatli ki jingthia ha IAM ha ka ba na kini si spatli ki jingthia on penbiang rengkat bat ki tindong air oxygen sakawai pat jaka kalong ha sauli ha ka ba on penkriya si spatli ki jingthia bat na kini saupul tli on penbiang bat ka oxygen usimbut Menteri Rangba kejela ba pres tun song ulo ong bakat hadu enim kesni ka jingdan kam jingthia kadang biang Arpui tili ki hospital ha kejela ki don ya kejaka aju sumar ke bakerpang na kebenta kinong pang COVID kata ka COVID wing. Ka Nazareth Hospital Shillong ka aju sumar ya new humut kinong pang COVID. Bat ka don baro sispa tili ki jingtia ki balamang. Ka Civil Hospital Hanongston bat ka Dr. Norman Tunnel Hospital Juwai kim don nong pang COVID ki balik dan syak sumar ha kini hospital kat hadu mentah. Menteri keterangan kakot kekia juga Meghalaya uba ELHEC henung kesni ulalit jungo ia ke Negrims Hospital ban jurip halor kejing penkriya juga ni kejaka aju sumar ban nilai persya bat ban aju sumar kinong pang COVID-19 Dr. P. Bhattacharya ulai tu bat ajing tip iu Menteri ke Sarkar ubala wan senran lang iu da Director jung keterangan kakot kekia Dr. Aman War ha ke bedai bikisin jam baka Negrims kalashim bat kejing penkriya bakala penbiang Dr. Bhattacharya ulo ong baban penbun susu ye ki jingthia ki badan rengkat bat ki tindong air oxygen kalong ka kam ka ba bat bakadan ru ki jinduna ju kinong trei ki ban aju sumar ka bau ong ba dan bor ban thung kam su e kinong trei palat na ka ka balamang da ka Sarkar pedeng namar ka dan kam su e ka mang tengka ban thung nong trei yam ta ki jingthia ki badan bat ki tindong air oxygen kilong sispa teli Laipung teli nak kebentah ki bapang COVID bat sa arpusan teli ki jingthia ha ICU. Ha kami pat kaliang uba ELHEC ulo ong ba ka Sarkar jela kalong bakloi ban ajing kersian bat ban trelang bat ki bor penia joko Negrims lada ki don kam ya kanu jingeram. Uni Menteri ula hukum ru ya kani kejaka sumar ba ka dai ben pinti kena ban aju sumar ke babiang ya baro kinong pang klam de enot ya kinong pang ki bawan syak sumar na ka daw ki weipat ki jajing pang. Kani ke kubur kawan sepina ke All India Radio Shillong. Lai tali kijing belian bangi barong ide ban buat perking banyada bat ban lai na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Dengmas ne jing dakmut bat sentur. Penjinga iway na iway pan habay dan lang hajo. Sait bahaya kikti bat betabahaya kakmat bat le kita bonsin. Tung ini trelang banilai persya ya kejimpang COVID-19.
Kami dari All India Radio Shillong tadi ni bitang biang yaki khubor. Assistant Inspector General jong ketenat pulit Meghalaya una kerpa dikipat ba bakin ajing tep halor kinu ki khubor lam ler ki bede be COVID-19 ki basa priang lembaga social media. Lani na kanu kunuru ke telong patai khubor ha ka bakila ban pentip sya ketenat pulit lembaga COVID-19 fake news verification portal jong ketenat pulit ke Meghalaya. Lakar pak ru ikipat ba bakin sobha banda penshisha shwa ya kanu kujintip baki yo lembaga social media haswa ban upload ni ban penpriang sekiwe pan nakadaw baki ni khubor kila ban penting ya kipat nong song snong Kajla Meghalaya kala yo jingken ba sa prangut kibriyo kila yap nen kasngi na kidaw kibide baka jingpang COVID-19 bat basa South pa nrimut kibriyo kila yo atmaya kani jingpang kabla kanti ya jingken kiba yo e jingpang COVID-19 ha kajla syaka lai hajar lai spa prapoingut ha ka pat kaliang lai spa khat sawut kinong pang COVID kila kot nen kasngi ha kajla kabla kanti ya jingken kiba kot na kani jingpang syaka khat nyu hajar lai spa san pusangut kada du menta kinong pang COVID-19 kibirang don pedeng ke jing sya sumar ha Meghalaya kidon arpo hajar khandai spa prapusangut bat kibalayap na kani jingpang hadu menta kidon ar spa san pongut Katkum ka kaipot kabala yo na block development officer jong ka Mairang block ba kala don ka jingkiu ha ka jingdon kibri kibayo COVID ha ka dong Mairang mission ka bahap ha Mairang civil subdivision bat ba khandai kibri kidang don menta ha pedeng ka jingpang bat bunwut kibren jingma na ka jingi kendu bat ki kanang ban penla ban tet ban le tikina ya ka contact tracing kajing test bat kajing pensong kerpang kibri kiba la ban penpriang ya kani kajing pang da kajing kendu jongki bat kibri kibala yo kani kajing pang subdivisional officer jong Mairang civil subdivision ulapen bena containment zone ya ka dong Mairang mission ha ka bala perking ya ka rum kami ha kani ka kentot tat hadu banda penbenar kumbui pat Kabor Peniak District jong ka South Garo Hills District kalapen bena Khangdampura ha ka district tat hadu ka khatniu terik ujemang khnang ban khanglat jing sapriang ka jing pang COVID-19 ha ka district kat hadu ning kesngi baro kinong pang COVID kibirang don ha pedeng ka jing pang ha South Garo Hills District kidon sanpon rimut Kibor Peniak jong ka district kipenpau ka jing kermen ban la te lakam ka jing sapriang jong ka jing pang ha ka district limba ka jing simkia ba ka jing yada jong kipat nong song snong baro Hakumi pat kaliang ka jing jurjung slap ha katua ni kisnong ha South Garo Hills kalawan ra jing e shibu ni kinong song snong ha ki jaka ki bakham kendong ha kapor jong ka jing khangdam ha giting gre ulap ba ula rong ye ka surok snong ka badan tangkawehi ka ba penia so e ka snong bat ye ka bak mara Block Development Officer jong ka Community and Rural Development Block Nongston West Khasi Hills rengkat ke jingi trailang bat ketenat ka koi kekya Social Welfare bat ka Nongston Town Committee min kasngi kila penlong ke jingi lap ban pensai pet ba halor ke jingma na kunyang jingpang COVID-19 bat halor kumnu ban khanglat ya ke jing sapriang jong ke jingpang hakisnong ki thau ya ke ni ke jing pensai pet ba la penlong ha New Nongston Market Complex Hakajing kren ko jong uba CP maukon ubalang video jo Nongston ula kerpat ikipat ba bagian ai ke jing kersan bat ke jing trelang ban yada ye ke district na ke jing sapriang jong ni kunyang jingpang da ka babut perking ye ke kendon yada bat ki SOP ki bala penni da ka tenat ka kot ka kya video ula kuntu ikipat ba ban wan sakhaman ban IT ka kanang ban yada na ke jing ta jor jong ni kunyang jingpang bat ban yada ye ka than na ke jing hap ban khangdam Katu ni ka kubor lakot kablawan sipi na ka All India Radio Shillong